Kani ka story ka sedang da ka bakan mawi ka por ka balalait no. Hang nelio i yaw niw kena. Bolia keren bat kani ka pat ka kena kan thei. Bat kini ki arngut. Kila aya kata ka promise jongki. Bat kata ka jingkular jongki. Bakin ye kendo ha ka pat ka sngi. Kini ki kena kila kularo. Ba anda kila rang ba bat bakili kendo. Kini ye thok syong kurim. Teu niw kena sin rang pan. Ula aya kaya ka kadak. Ban pensisya ya kata. Ula aya kaya utaw necklace. Ban sa jingkan mau. Hau niw necklace pat liyo i. Baladon utaw syabi, ubala ban play yaw new necklace. Teu new kenapan, ula sim halade, yaw utaw syabi, palu iPad yaw utaw necklace, hakata ka kena kantay. Kipor bat kisnem kila nang yat syat. Unew kena ubakartang ichiju raku. Mentaw lalong kena high school student, Henry kajing imjong rakupan. Kamday ka ba normal kumkiwe pat ki kena. Namar ba uwan na katakalong ying yaksya. Te namar ba kani kalong ying long sem jongki. Kaday ka ba don burom bat ka ba krawbor. Kum tala kami lenti yaw raku, baun long tau next leader, hadin jong kupa jong u. Teka jing e parang ne kalong, bau raku hi halade, kwa bandan benta, hakita ki kam ka jing kasem jong ki, namar ka don tang ka jing e bat ka jing yele, bat hapok ka men sem jong uro, ude ubri uba jam not, bat uba luy, kwa ya ka jing ya kajia, bat ya ka jing auri aura, hakaway kasngi, hakalenti ba udang lai siya school, kalajia ka ka ba umpoy perkan, te hakata kapor, out of nowhere, kaway ka kantay ka badon yaw tau snyo rong stem. Kalaayu uda ka flying kick. Teha kata kapor, uro ulak kalon hamadan. Te kane ka jing le jong kane ka teb habriw. Kalapalong ka jing yak hajia, hapadang jongki. Te kane ka jing yak hajia jongki. Kalanang jor syok habaw raku lalam. Bagane ka kantay, kaday ka balasya transfer na kaway pat ka school. Bat kalasyong ro, hakajok ka klas, kaba usyong. Kakartang jong kane ka kantay, kaday ka chetogi. Bat kalhe lasan ro ha New York. Bat kalalong ro ka briw. Kababalan kitin ba, bat ka jinglong bat ka jingle jong ka, kalalong tik kum usin rang, kalalong ro ka kantay ka baklan ba, kabala ban yakun bat kishin rang ro, tihang ne kelas rumpan, kat bakidang yak hajia hang ta, kani ka kantay kala ajing sneng yaw raku, uro ulos ngaw tho balos ngaw pala, yakata ka bor jong ka, hakaway pat kaliang, liyo iyaw raku, balodon crush yakaway pat ka kena kantay, kabahakajo ka kelas jong ki, kabakarteng, kakosaki, onodera, kani pat kalalong ka briw ka bajam note, kabaluy bat kababhaman sembha pat kalalong ro persya ya kata jinglong jong ka chitogi urakupan umpat laban penpaw ya kata jing sngo jong u haka anodora balo perkhat ro halade bayole se baka anodera kade kata kantei kabaul ya kando hakito ki por kabau dang khanna hakata kametpan kadbau raku dang lech phai sheyeng ula perkhat chapang jong kata khanna te kumtaw liyo pat ya kaway ka khobor kabakam serious ba na ukpa jong u le thau yu bakata ka group jong ukpa jong u kabaki khot ka gumi kaladon kata ka jing yakan at bat kata ka group jong kita ki mafia ke badon bor bha ha New York kata ka jing yakan at jong kini ki group kalanang jor bha man kasngi bat sibon kita ki briw jong ukpa jong u kilaman saw jor teban pensange pat kata ka jing yakan at bat kata ka jing yak haja hapadeng jong ki kini ki at liang kilawanda ka way ka solution kata kalong bakin penyatho ya kata ki khon jong kita kinong yalam jong ki ukpa jong upan ulale ya kene kakam klam day thol paswa ya ukhon jong u tene mar ba ukpa jong uraku ulade ban rai bat ban kular ba un panya tho ya ukhon jong u bat ka khon jong taw leader jong kata ka way pat ka grum tele da japan ba uraku tre bat ukon tait ban ya tho bat kata ka khon jong taw briu kan yalam pan syaka jing ya kan at ka bakam jor tene mar bom don lat show de kumwei uraku ha kata ka por ban sei ulhaban pediang bat ban shim ya kata karai jongki Henry ke jing kendit bat ke jing pela jong uraku pat kalong habau lawan ban ya kendo bat kata kabriu kabaun se ya tho hang ta bo liyo iya ka kaladai pen ban dakat chitogi ka chitogi ro ha kata kapor haba kalyo i bau ta ubriu bakan se ya tho udai pen ban da uraku kum takal sngo kendit bom don briu show bat kalakwa ro pan pen pep no bat ban pen kut no ya kata ka jing ya tho jongki te ha kata kapor pan kita ki kpa jongki na baro arliang mamla kilakan tait bat kim tre ban penkut ya kata ka jing ya tho jongki te parlok hang ne pat kalalong kata ga ego battle hapreng kita ki arngut sikhon bat kita ki arngut sikpa kini ki kpa jongki ha kata kapor kilapan bor ya kini ki khon jongki panado kata kasngi kide ban long kum kita ki si couple wala kata ka jing ya dai jongki kala dai tang kata ka fake relationship Henry kum taro kilhaban le men le hakamat jongki public nado kata kasngi ke chitogi bat raku kim don lat shu ban le de kumwei Henry tang bakin long kum kita ka si couple
hakamat ka publik. Te haba kita kinong bod jong kita kikpa jong kipan, kilawan hakata kajaka, kineki arngot pan, uraku bat ka chitogi, kilala kumbakide kita kisi couple, kibalay idbha, te tangkum tahi, kita kinong bod jong kita kikpa jong kiro, kilala kemen hakata kapor, bat kata ka fake relationship, jong kineki arngot ro, kalasdang nadok kata kasngi, kisngi bat kipor kilanang yan, bat banang pansniw show ya kata kajing yaday jong ki, uwe na kita ki bodyguard, ulas dang ban suspect, bat ban yo iya kata kajing per, ha kata kajing yaday jong kineki arngot, une ulapet to ba lapet serya ki, bat yaman kaway pa kaway, kajing le jong ki, ulyo iro, bakata ka relationship jong ki, kamday kabalong lovely, lane kabalong friendly, handre kapaper ba, nakiwait pan, haden katukan nipor, kata kakubor, pauraku bat kachitogi, banta kiladay kisi couple, kala spread, bat kala viral bah kata ka school, kita ke classmate jong kipan, kila shot kemen bah, bat kila aero, full support ya kini kisi couple, lada pai pat siya uraku umsungutan nat, ya kita ke barok ke balajia, bat bon kapor, ulakwa banjay light na kita ke barok, namar hapok haladihi, ulad syok jingid, ya kaway pat ka kantay, lada pai pat siya kaway kalyang, liyo iya ka anadora, bakalas ngosi bah, bat bakam sungutan nat, ya kita ke barok ke balajia, namarhap barok kita kipor, kala don jing i, ya uraku, uklot pan, utaw badeu bodyguard jongki, umngay satya, baka taka relationship jongki, kaday kabasisya, kumtaw layat pa serya ki, bakumno kata, kakam jongki kalayat, kanay kajing don jong uklot, ubadeu bodyguard jong kachidogi, kala pelong ya kita ke barok, bakinang snew show, namar kita kiwepat ki kana, kala persyang, banyay light, bad banyay kier naka, kanipat kala penkan mau ya kachitogi, ya kata ka school ka ba menswa jong ka, namara kata ka school ro, kam don friend, watang ka wero, namar barok ke kena, kila persyang, banyay kier na ka, namar barok kita ke kena school, kila syapteng ya utaw bodyguard jong ka, bat kila syapteng ro, ya kanam bat ka kerteng, kata ka long yeng long sem jong ka, habaliyo ipat ya kinikike barok ke balajya ya ka, uraku lasdang ban sngow sen ya ka, namar mauro, ula juya ilantikum kata ka jing im, bakibriw kilala yu, namar kata kayeng kasem jong u, tekat baka chitogi kadang don tang marway hapok ke classroom, uraku la persyang banwan yarap ya ka, ulairo ya kaya kawe ka notebook, kabaladon kita ke jing tip, syapang kita ki para classmate jong ki, paula ay semro ya ka, kumno bakan nang, banyalong parlog bat ki, habalyo sngo ya kata ka jing hikay bat kata ka jing ay sem jong u, kachitogiro, kalangay bat kalako ngo, banbot ya kita ka jing hikay jong u, te hakawe pat kasngi, ladon kawe ka jing jia, baway na kita ki para classmate jong ki, ulalap ya kata ka notebook jong ka, bahapok kata ka notebook, ladon kita kijing tip sa pang jong ki, kumta kata kalami, kata ka misunderstood, hapadayang jong ki, kila perkaro, bakalatho ya kita kike baro, kita kijing tip sa pang jong ki, namar baka don, kata ka jing mood, bat ka jing perkat bas niw jong ka, bakan le ya ki, tihaswa baka kata ka jing bam ya smotho jing mood jong ki, sa pang jong ka, kan kala siya ka jing yak hajia, kumta ka anadoraro, kalawan hakata kapor, makapat kalatib, baka chitogi kalala ya kita kike baro, namar baka kwa bandon jing tip, syapang kita ki para classmate jong ka, kanang bakumno bakan la, banyelong friend bat ki, te kumtahi, ka anadoraro kalerap iki, panpensyay syapang kita kike baro, kanang bakin sngoto bakla, ya ka chitogi, te haden ang tapan, ka anadora kalakot ya ka chitogi, bakin ya kren kambanya, syapang kita kike baro, te nado kita ka kliman, ka chitogi kalasdang banyo, ya kita ki parlok ki basisya, dakabasdang nengkong naka anadora kelas ngoro haladi baka ne kade ka jingkmen bat ka jing job haka jing im jongka te hakaway pat kasngi kalami pat kaway ka jing kabak hamjori kata ka bamenswa hakbalawan kaway pat ka new student kabala sya transfer siya kata ka school jongki ka kerteng jong ka ne ka new student kade ka marika kane pat kalong ka khana ka pher phana kita baro bat kalalong ro ka babhabriw bha kane ka marika kalalong ro kata ka khana school kabadon ya kata ka confident kum ka chitogi kanepan namar ba kadai ka khonjong we police commissioner kum tahabarok kipor ladon bet kita gigan kebalasan ran ban yadaya ka te kawe pat ka jinglong bat ka jingle jong kamarika kabalapan kendit ya kita kena school barok kibadon hakata ka kelas hakabakala kam yaladi bakadai ka fiance jong uraku bat kum ta kala plan ro bakan ya tho na obat uraku par hakata kapor tip syo kum no ban le namar ba don jing tip AROM sa pang jongka, Henry wala kataro, hakaklim matpan, bauraku liyo iyaw tao necklace, ubakaladang haurandang jongka.
kum ta kala klik ha kejing mujing perkhat jong u bat kala pan kan mau yu u bau tau necklace jong ka ulei serem bha bat tau necklace u bau la aya kata ka bai jong u bat u balabo ya kata ka jing kular ha kapor ka baki dang kena te ha kata kapor uraku la keli jing keli ya ladi bat ulong bayo la se kane ka dei ka to ka kena ka bau la i ha kapor ka baki dang kena namar bah ka jing im jong u ha kata ki por baro ki balalai no ula pelut ya kata kapor jong u banwat ya ka namar dei kata ka briu ka bau la de ban ya kular bakin ya syampat ha ka wai ka sngi kane ka jing wan jong ka marika kala pelong ya uklot u bade u bodyguard jong uraku bat ka chitogi bo un pait perman bha ya ki ya kata ka jing le jong ka marika te kumta ula pressure ba lapan kata ka jubam na uraku henry uraku pat loi tho yu ba don jing tip e rom syapang kane ka kanthei ka badang wan thamai ban penne pat ya kata ka fake relationship jongki ha pedang uraku bat ka chitogi bakan ompat ompra kumta uraku lale de ka bakam ya ladi ba u i chisha ya ka chitogi na do ka mensem jong u ka bas ngo phalapat hang ne kalong baka chitogi pan kelas dang ban ngai ya kata ka jing ong jong u te ha pa mensem jong kapan kaladon kata ka jing kemen khandiat pa khandian ha bakali sngo ya kata ki kitin jong uraku bat kumta kal ong haladi baka ta ka jing sngo ka baka judan ya uraku kalalong ka basisha te heden jong kita ke barok ke balajia kata ka jing yede ha pedang ka chitogi bar roku kalanang bha sho sho bat kata ka jing yania bat kata ka jing ya khajia pedang jong kiro kalas dang bandu no khandiat pa khandian kine pat menta kile jo ya jan bha ha baki don tang armud om de sho kum hakipor ki balalai no te kala jia pat ha ka we kesngi bauraku le tho ya ka chitogi syapang kata ka jing kular ka baula da ban ya promise hakapor ka baki dang khanna ulei thoro ya ka bawat hado mentaro udang wat kita kilat kilanti ban wat ya kata ka kanthei ka ba ulei kando hakapor ka baki dang khanna bat ka baki le debro ban ya promise ka chitogi pan kelas ngap ya kita ka jing ya tho jong u henry makapat ka klem perkhat bha ya kata ke baro namar bawat makaro kala tip ba kata ka jing ya tho hapdeng jong ka bar roku kamde ka basisha namar bakilala ya kata tangban penhun ya kita ki kpa jongki baro arliang hakawai pat kasngi uraku bat ka chitogi rangkat bat ka anadora kilekut jimut bakindon ya kata ka group session study hakayeng jong uraku hakata pat kasngi hakachaka bakan long ka normal study jongki kalakalapat siya ka jing ya klumar namar hakata kasngi ka chitogi kalawan rangkan bat kita ki gang member jong kata ka group jong kupa jong ka kibala riem da kita kisud tekat bahapo jong kata ka yengpan kita ki group member jong kata ka group jong kupa jong urakupan kilayang banyada yau tau future boss jong ki ubade uraku teban pelong syuk ya kata ka sngi kabanang klumar syuk kamari kapat kalawan kendit hakata ka por bat kalawan rengkaro bat kita ki full police escort namar bakade ka khon jong ta u police commissioner hakata ka sngi ya kata ka yeng bat ya kata ka jaka lapendap baro dagi gangstar bat kita ki pulis hakajuk kapor te hadin jong kita ke baro kani ka story kala kalapat da kumway hang nepal yoi bahaka yeng jong ka anadora baya kata ka big secret haka bakado lapen pau ya ka anadora kala day panban kata ka kante haka ba uraku uliyete ya kata ka promise jong ki haka por ka bakidang kena namar bade maka kabadon yaw tau necklace ubadon yaw tau shabi da ubala ban play yaw tau necklace jong uraku ka anadorapan kala sumar bat kala bubha yaw tau necklace barok kita kipor pat ka klem yatho ya kata ka jing shisha ha uraku namar ba makapan kala kwa yu ubaun kan mau ya kita kipor ki baladem ha kawai pat ka rukom ka bakamper kawai na kata ka rukom baka anodora kala kwa ya uraku paun kan mau ya kata ka jing i jongki kanlong kum ka story jong Romeo bat ka Juliet namar ha kawai na ka festival kabalalong ha kata ka school jongki ka anodora kala ay budyaki bakin le da kata ka story jong Romeo bat ka Juliet te kumta kita ki para kelas jong karo kila manjur ya kata ka idea jong ka bat marmar kumtahi kila jeno ya roku baun play ya kata ka role kum Romeo kat baya ka jaka jong ka Juliet pan kila jet da ka chitogi te ha kata ka por ka anodora kelas ngosi bat kala khoslai sa pang kita ki baro Henry kala bore bat kala yai sya ya kita ki baro tang haladehi tewat la kataro kadang yai support bat kadang yai kershan yaki kenang ba kata ka program jongki kan long ka bajob te hadin jong kata ka jing practice jongki kane ka group baro kawai kelalaj ban sa kai shalom te hakawai na kita kimit
ka anadora kalio ya katakalat bakan yo ban ya kendo baraku bat ban ya kren syapang kita ke baro bat bakan yo ro ya katakalat bakin ya jan kini ki arngut kat bakidang ya thuk khana bat bakidang ya kren kalawan pat ka khubor ka basngosi hakabali ya tho bakachitogi kamdan show hakata ka group jongki bat kalaja hakata ka por kani ka group baro kawai kilek kelumar baro bat kumta kelas dang banwat ya kachitogi hapo jong kata ka klau tekat bakidang ya wat ya ka hakabakado uraku lalap ya ka bakalaja lanti hapo jong kata ka klau bat kaladap daga jingting bat ka jingkhanyo kumta kamnot show ban let shano ro namar ka jingdum jong kata ka med te haden jong kata ka jingjia kini ke arngut kila pelut ya kata ka por jongki ban ya kren tang arngut hi hakata ka med ka chitogi kelas tang ban penpau bat ban phla ya kata ka jing i jongka bat kata ka jing sngo ka bakaladon syapang jong uraku Henry kat ba maupat uklam patio ya kita ke baro kane ka jing le jong u kala pelong ya ka chitogi bakan sngo haladi bakan ne ka jing i bat ka jing sngo bakadon ya u kalong one sided namar ba maupan don jing sngo ero ya ka ban pen sniu show ya kata ka jing pai do not jong ka chitogi hakata ka med habakala lait ban ya kendo bat ka anadora hangta kalyo i baka anadora kala deng ya tau necklace ubadan ya tau shabi uba uraku ju ya tho ya ka syapang tau necklace ubadan ya tau shabi da ubala ban play ya tau necklace jong u hangta hi ka chitogi kala sngo tho bat kala tip ya kata ka jing shisha baro ba uraku bat ka anadora kila ive pan hakita ki por baro haden bakala tip ya kata kachitogi kala kala jengmut bat kala perkhat haladi bakan eno ya kata karul bakan simbenta kum kata ka Juliet bat bakan ailat pan baka anodora kan sim ya kata ka benta ban play kum kata ka Juliet bat kum ta kala perkhat ro bakan lek phai no sha New York hakasngi ka babot pan uraku rangkat bat kita ki pan kila pen khra ya ladi bakin la ya kata ka final rehearsal tekat bakidang penkret ya kata ka rehearsal ke baro kila ya bait bha te kata ka por kendit ka anodora kumno kalkum santoj na kata ka ladar bat kala mensaw jor kata ka por te namar bagala jor kata ka jing mensaw jongka kamla suban peteng ya kata ka jing practice jongki bat namar ba kata ka sngi bakin perform kala jan palan kumta kimla suban lap ya kiwe pat kiban sim ya kata ka jaka jongka te kumtahi ka anadora kal karpat beng ya ka chitogi bakan simbiang ya kata karul bakan play kum ka Juliet te hapedang kita kijing baro ki bakili kendo wat habaka chitogi kamdon bat kam kwa ban simbentaro te hakabakado pan kamban se kalpen ko ngo ya ladi bakan simbiang ya kata karul bakan play kum kata ka Juliet te habaka kata sngi final bakin perform kalapoy kum ta kata ka jaka baro kaladap smam da kibriu ki balawan petkai hakata ka sngi kita kibriu ki bawan petkai kimday tang kita ki student Henry kila donro kita ki gang member na kita ki group baro kini kili kemen bat kili perta pan kersyan ya kini ki arngut ki bala simbenta hakata kapor uraku bat ka chitogi pan haba kila don hakata ka stage bat haba kili iya kita ki pait ba ki babon ki balawan ban pait kai kumta kila nervous Henry wala kataro kila persyangkat bala khnang bakin la ban lebha hakata ka sngi te hakabakado kata ka jing perform jongki haswa bakin la ya kata ka final scene hang ne palio iya ka anadora kabala syong pait kai na kata ka stan hang ne kalio i bauraku la share ya kata ka moment rengkat bat ka chitoge kane kala pelong ya ka bakan sngo jealous ya ki te haden baladap kata ka jing perform jongki ka chitoge kala tho yauraku ba ude ban ya kendo bat ka anadora ha ka rooftop jong kata ka school te ha ka juru kapor kat ba makapan kala pen khra ya lade bakan lek phai no sha New York ha kata ka jok kamit hakajing bom sngo tho na ka ekadaw uraku hakata ka por ulalai sa ka rooftop jong kata ka school banya kendo bat ka anadora te habaw lapoy hangta ulio iya ka anadora kabalab lapaya u hangta tang marwehi te hakata ka por ya kata ka jing shisha baro lapen paw ya ka te hakata ka por ka anadora ro kala say no yaw taw necklace bat kalay tho yo u baday maka katuka kantay kaba ula deb banya te promise hakapor bakidang khanna te urakupan habaw lapay yaw taw necklace ula day shisha utaw jo u necklace ubaw la ayaka hakata ka por bakidang rid urakupan hakata ka por ula dab daga jing sukbat ka jing kemen kabam laban batay show hakamen sim jong u namar habaro kita ki por ki blalay no ula pelut ya ka por jong u baunwat ya ka te hakabakado ula lap shisha ya kata ka kantay
kabau la promise na do kapor bakidang kena te hang tau li thok pat yaka bau das ngongo shisha yaka ba ka anadora bawat hado mentaro kadang don kata kajing sngo na kabenta jong u te wat hapadang kita keke baro uraku lo sngo tho halade bau don kata kajing sngo da kum pan te kum tau li thok yaka ba menta kata kajing sngo jong u kala omsyo kum ba menchwa te kum tahi ulakan tai no yaka anadora ba loi thok ro yaka ba mentau lo fall in love bat ka chitogi te hakatapat kapor wat habakala kata bat kalapan paido nod ya ka anadora kumta kala pedeng ya kata decision jong u namar kala ong yu baka kwa yu bo untip ya kata kajing shisha baro bat ka kwa ro bo im kata kajing im kabasuk ka bakmen te haden kata kajing ya kren jongki bat haden kata kajing sngo tho jingbut ha pedeng jongki kumta uraku ulami no nangta bala mare bagbak ban lejwat ya ka chitogi ha pedeng kata kalenti bo unya ci airport ule kendok sibon ki jing halanti ba ulayan te ha ka bakado habaw la poy ha ka airport ulas ngo menta bola lap ya ka chitogi Henry ha ka tai kapor utaw bodyguard jongki ulawan poy bad la khang lat yu pun ya kendok bat ka chitogi uniw bodyguard pat ha ka kapor ulapan ab yu daga gon bad la ajing keliro yu baw day ban pansisya ya ka jing i jong u ya ka chitogi ha ka tapat kapor uraku syap teng sho yu wala daw la don ya ka gon bad ban pansisya ya ka jing i jong u ulaong yaw taw bodyguard baun siat yu da ka gon tew new bodyguard pan habaw la pul yaw taw trigger bad baw la mud ban siat yaw raku hang ne palalam ba ka gon kam don kuli satya unew gar la lek nang ya kata ba uraku unyo ban pan i bahato ui chisya ne ya ka chitogi te habaw liyo iya ka proof ba uraku syap teng wat ya ka jing yapro namar baw la i chisya ya ka chitogi te kumtahi ula ay lad yu bo unyo ban ya kendo bat ka te haden ang tapan leyo iya ka chitogi bakala don hakata ka private jet jong kupa jong ka bakala mood ban late no te kat bakadang syong hapo jong kata ka jen hang ta ka leyo i ya ka aka ka baper te habakala pen kalayo i yaw roku ubala mare na den jongki ban bot ya kata ka jen te habaka chitogi kala pha sange ya kata ka plane kumta kala mi no shabar ban ya kendo ban u te habakali kendo ban umar khamat hang ta kalyo i yu bau dang ya kata gijan jong Romeo te hang ta hi kalyo i ya kata kadur khamat ka bas ngosi bat ka ba pai do no jong u bat kala ong pad yu bakam de kata ka gantei ka bau lawat haka jing im jong u ka bau la daban ya promise na do kapor bakidang khana urakuro kata kapor ula phla ba long ya ka hoy ngatib ba phimde kata ka gantei ka bangalawat haka jing im jonga teulong pad ya ka menta ka jing sngo jonga kala pad da kumwei te hang tahi urakuro ula phla ya kata ka jing ij bat kata ka jing sngo ka ba ula don ya ka chitogi pat haka kata kapor kala persyang ban le men le kumba kamon bat bakam don jing sngo yu te ka ba khado pan karo kala phla ya kata ka jing ij bat kata ka jing sngo ka ba kala don na ka benta jong u te ka ba kod jong ka story leo i yaw raku rengkat bat ka chitogi klia don lang rengkan kat ba ka anadora pan kala yai la ka jong ka jing im bat la ka jong ka lenti te parlok ka jing hikay na ka story kalong kan mau bawat jubo kata ka jing kular bat kata ka jing promise hakapor ba phidang khana namar kata kamju poy cha kathong bat bon sen hi kamju wanra ya ka eke ke babha namar ka wanra tang ya ka jing pai do not bat ka jing ngosi namar ka jing shisha hi kalong hakapor ba phidang khana phidang perkhat da kumwei te anda phila he bat ba phila san pan phiha ban ya lenti da ka wei pat ka jing im bat phiha ban ya kendo ya ki wei pat ki benta haka jing im jong phi ka ba phimla sho ban le kum ba phidang perkhan hakapor ba phidang khana te tangkum ta hyperlock kani story kala point och ka bakun te le da phisngo tanat ya ka sngo bhala ya kani ka video bat subscribe ro ya kani ka channel tengin ni kendo pat haka next story khoble shibon